Lese don preng jong pi ki bakan mau ye kani. Hakapor jong ka football World Cup arja khat pra ka bade ka lempung yele kai ka bahe du aka perthai. Pinyo i unong yele kai shakmat ane u forward jong kari Colombia u bakerteng u Radamal Falco. Haba ulayo bantep ye ka gol ha ka minute ka bakhat nyau ha ka jing yele kai persya ye ka ri Poland. Bat kata ka gol ka jong u kala wanra ye ka jing job ye ka ri Colombia hakata ka jingile kai. Bat kane ka gol kala deiru ka gol ka ba laipo ka jong Radamal Falco ba untap na ka benta ka ri Colombia ha ka jingile kai jong ka portai ki bangitip kum ka international game. Bat kata ka gol kala penlong ya Radamal Falco ban long unong tap gol u ban ningkong na ki nong Colombia ban tap adu laipo tuli ki gol ha ki jingile kai bat ki wei pat kiri jong ka portai. Bat haba Radamal Falco ulat tap ye kene ka gol, bat haman ba uju tap ye kano ka gol. In yo i ba uju klit ye ka sopti lan ka jersey ka jong u, bat ban penpau syaki pat ba ye ka wei ka jing tho ka ba tho ha ka sopti ka bala thong hapo jong u. Bat kata la tho ka tin pareng ka ba tho, with Jesus you will never be alone. Bat u Jisu pinam long marwai. Kene ka long ka jing tho hapo ka sopti ka jong u Radamal Falco. Kene ka jing tho jong Falco hapo ka sopti ka jong u ka pen kan mau yengi. Ya ki kentin ki jong Jisu ki ba ula kran halaki jong ki senran. Ha sya ba un kiu no sya beneng bat ula ang. Pila ban syam ka gospel Matius arhu pra arpau u ang hakmi ru nga ngalong ringkat bat pi hala ka sngi. Haduk ba wai no ka perthai. U Jisu ha ba ula tip ba ka puar jong u. Kala dei ba un lek pai no sya beneng ula pentengan ye laki jong ki senran. Da ka ba ukular ye ka jingdan rengkat ka jong u kat kum ka gospel u Yohanes u Jisu ukular ye ka jingdan rengkat jong u leng ba u mensim ba khoi bara ba u mensim ba khoi u dan rengkat ngin mat ye ka jingtengan ngin mat ye ka jingalam nanti ngin mat ye ka jingyata ngiru compare syano ngidan na kalenti ka ba kumno ngi de ban yai ai bang inyo sngowi kini kintien ba u Jisu ngim julang marwai lane with Jesus you will never be alone. Ula ban kersaan boar yang i war apadang kicing bar ka jing ya lenti ke jangi man la gasngi hakmi iru nga ngalong rengkat bapi hala gasngi hadu ka bakut jong ka perthai ong Jisu ya ki senran kum juru ka nega kentin kan jalong hanga barapi la dangi ngai ha u kublai shiba.